Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki kmie kpa jong ki khynnah skul ki la pynpaw ki jingkmen hadien ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ka tnat transport u Bah Sniawbhalang Dhar u la kular ban sei thymmai sa 10 tylli ki bus, hynrei ym ban pynsangeh noh ïa ki bus kiban leit shaw bad leit on ïa ki khynnah skul. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ki kmie kpa jong ki khynnah skul ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ki la ai khublei ruh ïa u Bah Sniawbhalang Dhar halor ka jingshah shkor jong u ïa ka jingud jingnam jong ki. Ka jingshisha mynta ka sngi, mynhynnin ka sngi nga ïoh ban ïakynduh ïa i minister jong ka transport, i Sir S Dhar. And mynta ka sngi pat ngi wan mih noh pat hapoh i director, ba ngin ïoh shisha kata ka clear picture, ba ngin lah ka clear assurance kein, ba ngin lah lada ki dang continue ne em ïa ka bus, school bus, namar ki khun ki kti jong ngi ba ngi phah skul hapoh KV. Te ha ka jingwan mih jong ngi mynta ka sngi ngi la don katne ngut hi, ngi khlem ïa khot bun shuh shuh namar ba ka la kan khapngiah, i sir i la ong ba i wan tang khyndiat ngut. Te i la ai hi da ka assurance kaba clear bha mynta, te ngi ïohsngew ba mynta ka sngi ki drivers nangtei napoh MTC ki la leit sei sha 10 tylli ki bus ba thymmai napoh showroom. Te ka mut kaba i la kren shai ba kin dang continue ïa ka bus. Namar ka jingshisha ha kine ki bnai ba la dep ong ba ngin aiti noh sha ki stem. Ngi sngewthuh pat ba ka stem kam lah ban ai long ba ka la kham rem kordor kumba ngi la dep ong kine ki bnai, kine ki sngi ba la dep ba kham rem ka stem. Te ngi kyrpad beit na ka liang jong ka MTC ne ka department jong ka MTC hi ba kin ïarap ïa ki kmie ki kpa, lehse ki khynnah skul kiba ju ïoh lem kiwei kiwei ba leit skul ka skul bha. Te mynta ka sngi te ngin ïa pynpaw da ka jingsngewkmen kaba khraw kumba ngi la buh jingkyrmen ba shuwa ban sdang ïa uno uno kam ban kyrpad ngin ïa buh da jingduwai. Ngi sngewthuh ba U Blei u la ïarap ïa ngi ba ngi kiba duk ba suk, ki longïing longsem ba duk ba suk ban ailad ïa ngi ba ngin ïoh leit da kine ki MTC. Te i director hi mynta ka sngi, i Sir K L Nongbri hi i la ai ka assurance ba ngin dang continue bad ki la ïoh sei ka bus thymmai mynta. Bad balei ngi sa ong ban pynslem namar ba katkum ka court hi ka order jong ka court ka la ong ba kin hap ai training ïa ki drivers, ïa ki caretaker. Nangta shuh shuh ban pynbiang bha ïa ki bus kiba hadien ba ka wan ka NGT. Te kim shah shuh ban ïaid ki bus barim, te na kata ka daw. Te mynta pat te kumba ka MTC department hi kumne i sei la ong ba la leit sei. Te ngi sngewthuh beit ba ka bus kan nang continue, te ngin ym duh jingkyrmen shuh, ngi la ïoh jingkyrmen kaba khraw bha mynta ka sngi ba ngin dang ïoh ban continue da ka MTC bus. Bad kine ki bynta ngi kyrpad ruh ïa ki kmie ki kpa baroh kiba phah skul hangtei. I la kyrpad ïa ruh i sir ba i la ailad ïa kine ki snem ba la dep mynta baroh 2 snem 3 snem ban siew installment sha ka MTC department, sha ka office. Katba don katto katne ki kmie ki kpa kiba khlem siew lut, hooid i la ailad ban siew quarterly, la ailad ban siew half yearly, tang ba te ki don katto katne ki kmie ki kpa kiba siew beit baroh shi snem, ki don pat kiba siew half yearly lane kiba siew quarterly. Tang ba ha kito ki bynta pat ki don ki kmie ki kpa ki khlem siew lut ïa baroh shi snem. Te kane ka la pynduhnong nalor ba ki ai ka dor kaba biang kaba bit na ka bynta jong ngi paidbah ba duk ba suk. Te ban ïa compare ki private, te ka la jingshisha te ngi kyrpad rit na ngi kiba la ïa wan mih khmat shane, ngi sngewsynei lem hi ruh namar ki la kyrpad na ka liang jong i sir ba ki kmie ki kpa kibym pat siew lut hi ïa ka bicycle bus hi shapoh ka department, shapoh office, shapoh ISBT, kumba kin ym shah hi ban kiew ka bus, ne kin hap ban pyndep sha kaba dep kaba la barim. Bad nga tharai na ngam bakla nga i sir i la kyrpad ba lada ki lah bha ban siew beit baroh shi snem khnang ba kan ym pynduhnong ki department. Te kata ka dei jingkyrpad ïa baroh. Bad na ka bynta ban operate biang ka bus, nga tharai i sir in sa ai da ka media hi next namar ba i la ai assurance ïa ngi mynta shi ba ngin continue ka bus. Bad na ka bynta ban pyntreikam namar ngi la kyrpad ba naduh ka 1 tarik in sdang ïa ka skul. Hooid mynta taïew te ngi la ïoh shuti, ka dang don exam khun mynta ka sngi. Te kine ki sngi te nga tharai kan ym don kano kano ka bynta kaban ban pyntkoh, tang ba long ka dei ba ki ïoh shuti. Tang ba naduh ka 1 tarik pat ngi la long skul, ngi la kyrpad ïa i sir da ki, i dei ban ai ka training ïa ki drivers ruh, ka mut ha kine ki sngi ki kyrpad ba ki pyndep noh. Te katba lah nga tharai na ka bynta ban pynïaid biang ka bus naduh ka 1 tarik, ne ka dei ka tarik kaba sha hadien 2 tarik 3 tarik ruh nga tharai kata ka jingpynshai kan sa wan hi na i Sir K L Nongbri. Katkum ka kilometer wise, man mynshem snem hi ka kilometers naduh 0 to, I mean naduh 5, no, 0 to 5 kilometers te ki ai 1150. Te kan da lah tam nangta kata ka dei ka na 0 to 5 kilometers. Meters. Te ki ai beit katkum ka kilometer wise. Te nga tharai da ngam bakla nga sha Mawlai katno ka shim to nga ngam tip bha. Mawlai namar ba haduh kat mynta ka mut ngi siew, namar mynta u snem ngi khlem pat siew, namar ngi khlem pat thikna lada ngi nang pynïaid ngi nang ïoh bus ne em. Te na kata ka daw ngi khlem ïoh hi da kata ka thikna kein ïa ka ïoh namar ba kin sa ai shuh shuh da ka notice kaba biang ba mynta, haduh mynta im pat ai notice kaba kaba thikna katno ngin shim namar ba tang ba long ka bus mynta ki la pynïaid da kilometer wise. Hooid, ngi wan mih ïa i director kumba i kren Kong Sony, kumta hi ngi ïoh ka jubab na i sir. Bad kawei ngi ai khublei ïa i transport minister, i Sir Dhar, kiba i la ïarap na bynta jong ngi, bad kumba ngi kynduh ka jingkynduh jong i ka long kaba seisoh, bad khamtam kaba nga sngewtynnat eh ba i ai jingsneng ïa ngi ki kmie ki kpa ba ngin sneng ban kyntu ïa ki khun ba kin ïaid ha ka lynti ba dei, bad ar tylli ki kyntien kiba i ong dei ban long, dei ban ai khublei ïa kiba leh bha bad map ïa kiba bakla, kata ka kyntien kaba ngi sngewtynnat eh ba ngi dei ban hikai ïa ki khun. Bad khamtam de ïa i Sir Nongpring ngi ai khublei shibun namar ba i ruh i la ai jubab na bynta ka jong ngi, kiba i la ïarap na bynta ki kmie ki kpa baroh kiba ïadon lang, kiba phah skul sha skul. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.